Khunyu jumai uba klan bor bah kari Japan. Long ba atli ke jing khunyu jumai ki ba klan bor bah do nriu poin kendai ba new poin wei maknitu. Kila jia ha ke Japan. Ha ka ba kila pangki ya ka deulenong yuchu ba chi kuku ba don ha ka than chate lam mi ngi ha ka sngi dap balang. Ki bor penyat kila pemi ya ka jing maham jong ka tsunami na ka banta ki kato ka ne ki than ba ki dang buden bha ya ka jing long jing man. Kembali itu dah ketenat pakai kubur pajba ke NHK. Lapami ya ke jing betha ya ke tsunami nak banta kitan Miyazaki, Kochi, Oita, Kagoshima, pat ehime. Ha Miyazaki, Hakishu lap dep yoi ya ke ke bajrong hado 8 cm ong ketenat pakai kubur ke Ritter.